Namar ka jingbtha jong ki bor sarkar banhap ban khanglut ya baro ki chaka yalum paiba ki balakan thupru ya ki chaka syak riblai jong baro ki janyam da ka jingtmu ban yada na ka jingpur jong ka jingpang coronavirus lana ka covid-19 hapo kari baro kawai kane ka jingtmu hadu menta I kumba kalong ka jingjob jong kari lengba ka jingyalam jong prime minister badon purom kari India Narendra Modi ringkat bat ka jingkongo jong ki paiba kari na kaliang jong Uripoy News kumbanya simbenta ha kejing rekhe jong ki panj runget ki balang Kristan ban kenmau kerpang ya kejing syayap jong tra Jesu halor keding pena na kebenta ki pop jongi kebangi khot ka Good Friday ngiwan ra syapi ya ka program ka kerpang kebangi ong ka Good Friday special na Uripoy News shim ya kene ka kabu ban sengap ya ketin ke jong ublei hae bapidon ban sngo bat ban mad ya kejing kerku blei ki bau trai ublei ule hangi ki hon jongo Kublai ya pi baro kane kalong ka kubor ka bakrpang syapi baro ki paiba no susnong jong ka mawati constituency kumjuro ya baro ki bayo ki bayo sngo lengba gane ka channel jong ka Uripoy News kumbangi tip baro kane ka sngi jong ka jing syayam ka jong trai berunong penembe ye jongi Jesu Ara jar senam tam mensyua ublay da kecing kecung ulapa yau Jesu Christ ukon bamarwe bat ula syaya balor juga dik na kebentaban sius pak yiki pop kiram kijongi kum ki pat Kristen haki shnong baro nengai pidon kecing kwa pidon kecing angnot pisngau no mensim namar baro pimla manlet siyeng mane namar ke jingdon jong ni ka lockdown namar kene ke jing pangklam ka wasyirkai ka bangitip kum coronavirus lane kata covid khat khandai baro ngimla manlet siyeng mane hendrai ipai ba nok sung sung ye ka kerpat ye pi ulo pidon hagi yeng kisam ke jong Siem ye kene kabu man lom ye ki kon ye kiti ke jong pi hala ye man penlong ye ke jinga sang ki bakerpang aki ye ki sang ke jong pi man ruai ye ki jing ruai ki bai dai bat kene kesni ringkat ki jing duai ke jong pi ke ba pi pindam aki kejap jong ke ding pna ke jong Jesu ban wa ke kemat ke jong ban duai naga benda kene kesni ngam arta tien ban ong bal magi jing duai ki jong pi haki yen kisam lengba kene ka Good Friday kumba Jesu ulama pat sa ki pop ki jong ki jimpang ki jing khau ki jong da ka jing syayap ka jong wa lo jong ka ting pna arajar snem tam chwa angai ba ki jing duai ki ba jar ki jong ki yen kisam lengba kene ka sni ki jing syayap ki jong Jesu ko bangi kan mau ya ka angai kalong ke jing sai kalong ke jingka na ka benda kani kari khasi jantia ka jong na ka benda ka jela ka jong bone kunyang jingpang unum yolan banrung hagane ka jela ka jong banangai kalong ke jing sai ke jingka na ka benda ka ri India ka jong baru koi bat nang ta ka perthei baru koi wat du jingkerman wat artatin ngidon yo blai wa embat wa shisha indam hakikjat jo ka ding na ka jong banwan iga kemat ke jong ngamar tatien manong bagi jing duai ki jongi kan nong ka bor ni bat ke jing pen kia ye ka ri ke jongi nget bal ma ke ni ke Good Friday kan long shisha ke jing ku na ka mda jongi balo de ke badon kam ngi ka long in don ha ki yeng ki sam ke jongi lane ngi don ha ka no ke jaka in wa ki ka kemat ke jong play bat bangin rakhe ko ye ni ke singi na ka bangi IT met bat mensim ban khot kerpat yang lu blai uba em bat uba don bor usungi blai jong ke jingsuk gunor kan na ka manda jong pi baro ki pai ba nong song sno sa sisin na ai ku blai Good Friday ye pi baro blai jong ke jingsuk undon kan ye pi baro ku blai sibun ku blai shi ajar